खंडियत sngi hadian ba deban pulibnia kaipot bla IT justice ti bai fei sarkar jala yakabla raru apo yengda war thawan halor ka chingsha se diap uba cheris to feel thank you nagaliang ga sorgi no molai kla dawa nak sarkar ba ki deban kem mardori ki pulet kiban ktiban se diap yutei no ngelam barim ka channel si habai kran ba kilal thai kbor nagaliang jugi no ngelam ga sor no molai kile thu ba kani gunhun ka kan thobi KSU FKCGP but HNYF haga bagila dawa ban ke mardori tuk pulet kibran ktiban set ya bi bache daga basat along but suspense na niki naga kam namar bikla deb bani I yak jingle bakla chung ki pulet kat kum ka kaipan nakalian ka jongi klai seng ru dawa ba ka sarkar ka de ban penstom ye kita ki brek badan kti ha ka ban set ban shirno ban khat jubor pet ya ka jing jong ba chres feel thank you ba ko we masong lingo ha ka ba usiam uang ba ukat explanation ya kita tactical team 1 tina kalian kejongi kilai seng kwa ban bu jikli palada bi kwa ban khot ka explanation mentai kita ki team ki balet ban ri ya ka ying ba cheres ke feel thank you te mut filas perne no ya ka pisa ka jong pan ba da ki phola ha ba fil constitute ka ne ka commission of inquiry ban lead da justice ti bai pay kamut kam dan jiman toy kani ka inquiry balakhli da chief justice ti bai pay ba on ai kani report ha ni so thu ba kani report kam patte ka verdict kani ka rai ban program ni kita yu rei pat ka pau shai ba kani report ka dei ba ki pulit kala bakla ba kita ki badal ti ha ban shim ani ban khat jubor ya ka mensim jing ba chres feel thank you ki ban yo anjing persaja kat kum ka an yang jongi ru ni so thu ba kani jinge kun jongi ka dang 50-50 kampat dai ka job ting kadang dai ta report te ba submit na kalian ka commission of inquiry kadang dai ta report ka bangin ni ban budin bangin dawa pat ban pressure ya ka sarkar ba ki ban penstom ya te ki don kti ka bala pen I ka report ba kila ka na moi ta terteng jo kita ki breu lagi badon kti pat ya te ki ba don kti ya te ban set ya in ba chres fi thank you di ban sa penstom lara nging saya kita kalenti ke bang saya syong bang ya perkhat lu bai dai national human rights ba ya sotu ngir dan kam bangin let syukum kita ki commission ba na kalian jongi license ni kam so kya ba ha ka bai dai ba kane ka jing penstom ba ke gi la le ni ki bri badon kti ha ban penyap di ban sa pen saja ka kum ka ai kum na kalian jongi license ni kasyani kay ba kay kasam ka menjol bat kay bang aso ba kay bang iso ban ni kalang ba kajing sa sim jong ba charas trafil tank bang pa do play kalong sisha kablasu kala dei pa ka preplan ka ban sim ba kajing ka jong kam dei bang katar kom ba ma kimot ban ikam namar ko mangi kamawi ba hak to por ba kilet ban kem yu ba charas trafil ko mangi yo I lisi kelada ban shop meeting lupa asni lesi ba kelada suspect lupa ya atli kiyen ya kita kiyen kelet niyo kadai ko we kadai jing feel kajing bom buram ba kajing kwa ban shim me kajing jong ba charas trafil lang kyo ba kem shima yo ya tak khubor ba kina ba ka bapaka kumba kyo mo ba charas trafil lang kyo usaha ta ko kiyen dan ki bang usaha ta ko kiyen ba ngaso manong do ba charas trafil lang kyo dai uleno lani ubriu buan petlok buan petkun nani banwan yang sisen hakan ko por dai shu le no barang banwan yang hanu no por hare la dai pa ubriu balawan hang ni po hare kasi jungi haka jundon ka ban jumpa perstun yang mau por di balawan banyalang ba jumpa perstun di por ban naso ba persen banyai ta kanti hendrai kani ka sim jumpa ayu ba cheres to feel naso manong ba kadai ka jingle ka por jung sarkar ba ka jingle ka por jung pulen naso ba ban ong hiru akni por ba kumno mentapin kino manong ba cheres to feel thank you udon kti hek tek tak kampen thaibo mi tek ta habayu breu la shep ya jing ju mentapumno un saki taki ya taki kam gi ba un pensyai ban ngaso ba ko mong samla kraw matan ha beri khot explanation nagalang jong ka sarkar ngaso ba ni ke war khot ke tak ka kam tap in news da namar ba lada ya kini ki balik ban
Bendre atau kasi rayon ba Chesterfield ikut explanation kani ayu bat yu ba Chesterfield bakin khot mat ba breu hakano por ba jue trail kan polis department la dan kam hakano por pawan udah breu ba keluar banwan tanya kalian jungi itu hantam ya sarkar ba kam dei ban susngap nani ban susok lekti ba kam dei ban su ban ban su hol ni kini berkai bunja ban ngaso ban kalian sarkar kali ban le dapat ni ba ka ban penistom na bat ni itu bedan ti hantu baru baru waktu kasta kalai tarik kibalai ban sih manajemen ba Chesterfield thank you ban ngaso manong hiru ba kumbang ini yang kisni ya jenjang tempo joai ante po joai ka jingsha ya ka jingsha tunya jogi jingsha shimba jogi ka to ni ur ki koidi balai phat nang to na popatom ka sarkar ka suspend ka welcome ya ki pulit udan tu te akan ikti bomtar kani ka report ka bapa kum ni ka sarkar kam desu ban islam bat kaliban kam ni washin sendan ba suspend ikti berarti hentu baro ba kaliban biar no shikmat bakin su island ba kini berarti hentu kimyo bani ka jong manang ngim kwa ki kul samla jong shnam mola jong shnam jong kari khasi hi bar kawai ba kin ma ikum kini ki baro ki jingi masuk nomor ko manglai ye islam ki bladan sibul samla kasi jungi kladu hakikitan suloi bang so banong balada ka sarkar ka ila puni ka pulis parnang nasai kanum salia ban shim ye jingem yanu la ka dal ka suba kali kurbo nagle jungi kompleksan